Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Kadukan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. Uba Esron Marwen. Ubalong usamla rangba ubala shimnya karay ban mi madan nakabenta banya ayreng haki election shiteng samoy shikayeng dorbar thawan ke jilla nakamauring keneng constituency. Wat laki Election Commission of India kampat benbana setia ya tarik ban penlong ya ke election. Habaya keren bat unonglum kubor ke Batisi TV uba Esron ula ong bakadaw ke bala penlong yu ban ayreng ha ke election kalong hadin ba ula yu ya ke jing jong kinongrep nakadaw ka jingwan ra jong ka sorkar ye ka farm laws ka ba ailat ye ki men reuspa ban le ye ki contract farming ka jingduna ha kalyang jong ka koit ka khia ka jingbom don ki life skill training nakabenta ki samla ki bala pendap ye ki jingpule ki jong ki bat ki wei di ki jing ki ba ki pat ba ha ka constituency ki dang yai mat jing hado kini ki sngi hagajo ko por ba Esron ula ong bahado menta ampat shim satya ye ka rai ban pan tiket na kanogono ka sengsan perthai Henry ula ong baka badan kam hakmat kalong ban pen ishwa ya ki kam bat ban tre ni ka benta ka jingdon kam jong ki pat ba nong song snong te ngaso banai kublai ya ki pat ba jong ka khalai maur keneng constituency ban yathu ba penchai pat ba mangadon jingmu hak ban yakun hak ni ka ba election ka ban long menta wala ka ECI kampat ai ka tarik turun bok i bakan ai no i tarik kam kloi te ningkong ni chap ngaso ban ai ngu yo blai tarai kan ra ubala ai nga kanika lat kalenti ban plelat pelenti nga ban don ya kata ka jing thu ban sensyar i pat ba ban yalam lenti pat ba kat kum ka saindur jong pan jrong te ngaso ban ai ku blai ru ko ka burom ru i mei pa ki bala penhe pensan nga kat adu kini gisngi ki ba lalong sya ki rishot ki baklan na kamta kalong reniang ka jonga te ka ba ka sakawe ru ngakwa banai burom gi nang kai jonga ibna po Senman School ba na po St. Anthony's College ki bala long shisha kita ki nong penparat lenti na kamta ka jingnang jing start jonga te ka jing thumu jonga kani ka election ka dei nadu senam arjar arah por bangadang tre nam tak imlang salang ten re itu por ngapar don kata jing temu ban ong menele election te nadu itu ki por ngas tre be tamam taka kumno ban pen kentiu ya kata ka yo kot jong ke imlang salang manirap ki bre ban pen suthu ya kelenti kumno ban kentiu ha ka jing im jong ki ko man la ka singi te kat ki por kinang ya kin singi kinang ya mam sampai perkhat bau blain plelat lenti nga kum kenika kerdan ke bamenta ke bangadon jing temu tinga sngo ban ai burom ru ya bun ki mau ki balai don menta ke jing em jonga kat bang rengya lenti ban chakri ke mlang sala mau kham tammi kini ki kini ki rangba mau ki baju yi ke jing trekam jonga na ke por ha ba ngale ki bun ke projects hakani ke state jungi bad akju poru akanot isi brockway te kejing ai mensim jungki kapelong yang bangan tre shirhem nak benta kumno ban kentiu ya ke imlang salang khamtam hakani ka bri unyotrap te klemda glad ru ya mo i ba hs la ibala bam mo bam kwai adwar blay te ma i la long shai tai nong ai mensim yang ha kalenti kijing ya jonga ha tu ki por bangadon bat i te mi i la jusneng ju kraw ju kentu yang i ju ong ru er ta kentien haba pitep haba pinang pidei ru benut ban mi sakman ban ya sa na komenta ka lawe bat jong kari berkejat benrio ti halor kani ru ngala judon ki thong nadu menswa ba kumno ban kentiu ki imlang salang ngala senaru santeli kita ki mat ki bakin long kum kita ki atiar ke jing im jonga ke beningkong kadai ke kot ke khia hadin ke baar pan kadai ke jingnang jing start ke balai ke yok ke kot ke basau ke imlang salang bat basan kadai ke nuksa mo na kumta ka pateng jonga jai benrio te ke jing i jonga balai ngabu igni ki santeli ki mat hakni ke jing im jonga ngai i ba kini ki dei kita badon kam bahan na kumta ke imlang salang ke beningkong habdi ke kot ke khia kat sabangan le
mo kata kakot ke kya bun ki breu kidang yele abit ban ong khambha balik sabar jela bania basumar ngani ke jela jungi dengan tak keli ki balik ke daw jong ni ke jing perkhat jong phi ba kan khambha ba ngin sumar sabar jela deng la keli mo syakitu ki perlok ki bajulik sumar sabar jong jela tiki ong ba kawe ke de ba ladang ngi sumar sabar jong jela ngi khamlong mo ngi khamlong suk men sim ong balai suk men sim namar kawe kalong ba syathi rapor ba kilej ban sya sumar kaban kong kalong bas tanat kalong kat ba kim palat e gadaw jong jingpang kim ju ai dawai tinga ka e jing perkhat jong kalong imat ang ni ngila don kam ma bandan no di kita ki diagnostic center ki bapaka khnang ba kini ki breu jungi kin yo syai kataka jinghon mensim ha bakilek sumar hak badai bakani ka bentarung ai i bakani ka education kani ka mo ka jing don kam banwan ra no kini company ban sna dawai namar ngai i baka jing dawa ka kini ki dawai kan ami ka singi kanang rem kan ami singi kanang judo tenre long rade bengiwan ra no kini company sania ban don no kani ka jela jungi kan yarap sibun na ka benta ki khun jong obri nyo trap banyo dor ka bakhamtan te kata di kamat ka benkong ha bode bet ka kya kamat ka baar ka bode pat ha leng ka puli ka puthi habang ai habang apet ka ne ka jinglong jingman jong ne puli puthi ka ne ka jela jungi tingi i ba ka ne ka puli puthi menta long ki bun ma ba pli mo ki brio jungi khamtam ka ne ka bri nyo trap mo ki don ki ba kita kambun ni kibri bay olat kita bitang hadu ban play school ki khon jong ki tang hadu matrik ti kani kapen ketik ya kemem sim jonga balada ka jingla jong kita ki kimi ki pa mo jong jai unreu jongi kila ban play school tang hadu matrik balai kan nginomla ban frame ya kataka policy ba at least ban penkela no ya kataka rukom long rukoman jong puli puti ba at least long kadi bendan no ka life skill ru school namar teng long habang ipe yak puli puthi dala pas matrik ru ngi i ba ki mi pa kidang yam yan mtagi kon namar ki kon mo pli kem pat tip chano ken let te ka ek thong ha kani ka puli puthi na kaliang jonga kalong ba at least nadu class 6 hadu class 10 mo ngindon no iki life skill niki livelihood skill hapo school kani ka degi jing i jonga ha badai bat ka puli puthi ha kani ka jela jungi namar ba ngi i ba bon magi drop outs hakanika jela jungi kamta maka ni ka bri nyo trap dang la yet kita kilat tinggi ibadan tang artli kita ki jinglong ha jing em jong khna basmat ban pulikot ukham jitu ban trekam ubat bajitu ban pulikot pat ngi bau kham smart ban trekam te ka jing perkhat jonga kalong ban bu ban pengkelana system umdei ban tang ban le ke literacy po education system henry at least ban pengkelano ban perlong no eka as a training literacy and training livelihood school te kani kala ade ka ba don kam tam na ban tagi khon samla jungi nadu bengilit school te ka bri ka balai pat kani ka livelihood aspect lani kata ka kamai ka ji nam ta ka yo kod te kani abade ba kani nga ai ledi banga stress ba kani ka kam ha ka bade ban kentiu ka yo kod te ngi i ba ka e jing ko jang ni kalong ba ka jing ta jong kini ki an ki bawan na sepo bar mo nas na po sarkar India banwan implement ang ni po ka state ka jungi namar balai teng kami hap kani ka an rithor ka banwan pelong kam hang ni po rilum jungi namar teng ka konflik no lani ka don ka jingi tengko bat ka riti sensar bat ka rukoman ka culture practice jungi ka don ka jingi tengko namar habang ipej bahai kini ki an ki bawan na po rithor te bon sin hi mo ki ngidei ban puli benia ngidei ban pensiong nongrem mo kum ka ketien ka seyong ba i jala ka jong burom ya ka jong kibai teng kermen ru ba kini ki an ki bawan nang ni ha perkhat chwa ka e ka jinglong jingman jungi kum ka jai kun rew ka ni ka bri nyu trap hadin nang tapat ngi sa perkhat ken ha kanur ko maktu ka an kanom kata yang ngi kum ki khun ka bri nyu trap namar ngi i ba ka yo ka kot ka kata ba kata ka nongrem habang ipe ya ka ni ka mo ka jingon ra iki an kum ka farmers bill ka farm law mo menta ba kala long ka farm law menta ka jingi i jonga ka ni jingon ra jong ka farm law menta
ka jing ki ka bejor bah mentah borok oi ke India bad aku ju opor borok oi ka perthai te kani ka jingon ra jong ni ka farm lo mo ka jing I ka long ba kimbu dor kata ka minimum support price kim dan nam ta ki nong rap ha ba ngiju ye khon na ka por se ka por bad ka baar pat ka long ba ka jing ailat ban mo ka jing penlong ni contract farming ban ailat gini beri berspa ban thiet lot ye gini marrap na ki nong rap mo kala ban ta pat di sorkar ke ipat ba sorkar kan le na mentau pajba la daula thir lu new breu bruspa yakini ki marrap na ki nong rap te ka we ka ka bang ka set hanga pat ak jing im jonga kalong ba la da kini ki breu bruspa ki thir lu diu khau na ki nong rap ke ka sorkar pat ka ba mo ka benta jong sorkar bakan thiet pat diu khau pat na ki nong rap la da kini ki breu bruspa ki la thir lu diu khau na kini ki nong rap namar ka jingting jonga kalong balasai yung idu saki khau roshan ru saki khau beduk ru ngila banduk namar balai bakani ka jinglong jingman ka rukom wan jonga ni ka an hak ba kani ka contract farming ban le kini contract farming ban implement ni kani contract farming hakani ka an kala ban keta ya uduk usuk bat ka jing I jonga kani ka nongrem kalong ba ka jingduk mo ka jingduk kamdei baong bangimla ban ya pej ne ban ya besar ban ya penim para beduk henry ka bama ba ka jingduk kalong ba ngimla ban penhon yu beruspa kata ka jingduk kala ban wan ka jingim jungi kum ktin nong we gi juang poverty exists not because we cannot feed the poor but because we cannot satisfy the rich Tegani ngalai I bagani ka an menta ka bawan na rithor kadai lot akata ka nongrem bagi kwa aben bagi wei arngot kita ki percentage ki baduna ki bre borospa kenyo ya kabuk ser ban tre kita ki kam ki ba bedok ule bat kani kala ban kata shibon ya kani ka imlang salang ha badai bat kayo kot te ka badai bat ka imlang salang pat kani ka social network pat mentangi iba kani ka imlang salang jungi bun bah ka bun ka jing ak badai bat uput usamat kan mo bat kiwe ki issues ak badai bat ka imlang salang namar balai hadu menta ngi iba ka imlang salang jungi menta mo ka kelak sudon de kini ki an ba menta ki bun ma ki bre ki shu ya fight ya kani ka an ki penmi kata ka ILP ki pen mo ka ILP menta las mo kala bun ma ki jing kentho ru ak badai ba balai pensiong no rem kata ka ILP bat ka sik schedule blok tumtar ter kani kala ba ban kata ba ya kini ki an jong ka riti sanchar jongi haki shnong ki thau kani ka bakta ba namar ya ka village administration bill hadu menta ampala ban le te ka we ka bakhadu ka long ka ba nga don ka thong ka jingem jonga ka long bangan long ka nuksa ba bahana ka benta ka ba menta bat ka pateng ka ban sawan te kani ka nuksa ka banga ngai la di menta nga shim ke lengkor ban long ka nuksa agar pat ru ik pat ba jongoni constituency khalai mor kaneng constituency ru ba makiru ken long ka nuksa na ka benta ka lawe jong jai ben rio da ka ba maki mentah ka por election mentah kala ade ka bor jongki ban ai appointment ya kinong yakon ban long kinong mikmat jong ni constituency shwa ba phenlek tabot ka we nga kwa ban request ne ban karpat ya phi ken ma ba ha ka por ba phenlek ban apply kam ka e ka jing jong phi kum ki nong apply kam jong ki breu jong constituency ba phenlek apply kam ha ki office ba per ningkong ki ong phi wan ra ya kata ka mo wan ra ya kata ka ka certificate jong phi ha badai bat ka kot ka khia ka certificate jong phi ha badai bat jingnang jing start ka certificate jong phi ha ka katnu phi experience ya ta kam ka ba phi apply mo ka certificate character certificate ka jing im jong phi ha badai ka imlang salang mo kum kita ki police verification fi don kam bat ka ka ba phila mo phila le akan ka imlang salang kini ber khoi phi ki bu ki clean up phi shwa bakin ai ka kam te balai pat ken ki pat ba menta ki mo kim keli ki nong yele ki contestant na ka election bakum kini ki bro bakum pat ba ude ban sautu shwa ban jet ki nong mikmat te kani nga kwa ban ai kum kanuksa ka jing karpat ki pat ba kidei bandon kata ka jing ket kli namar ba hadu menta mat ka jing mat kini ki jing sitom han kene data na ka daw ba phi ba kla ban ai appointment ya post MLA ba MDC lada phi biang man ai ka post lada phi la pensiong nong rem ba ka nur kom phin ai kata ka appointment ya ka post MLA ba MDC am try ngin mat jing hakum kene ka benta bat hakini ki
pekini ki por ki bamenta ki bangidon kat ni ki jing te kan ni kwa ban ai ke jing kerpat mo kwa ban kerpat ni pai ba jong ka maur kan constituency bakin long kan nuksa ki we pat ke constituency kumno ban jiet ya ki nong mi kwan na kamta ka dorbar thau ai te kan ni ka long ke ba ngai la de mo kwa ban long tat kumwe nong yalam ubang ala don ho ka jing tre jonga kalabun nadu snam arajar ar hadu mentab kalabun ba ka jing tre ha bengile ngala le ki solar power project ngala le ki mo temperature logo project hadi ngala le ru mo ya ki training ba per ha badi ki nongrap namar ki nongrap hadu mentaru bapli mo ki bun ba ka jing jing shan jong ki khamtam ki nongrap mo ngila ya khun na kapor ngila ju ai du ki training ha badai kumnu ban pe costing pricing na magajing no ra padu menta kadai bekata bakem tip ikador gemur mo ka nu kador bai thung mat ka nu kador bangande kata we kadai ka bokongsan bahan nam taw nong rap bade kan niru na kalian jonga ngala let personally ka tu kan ni teligi snong ban ai kan ni ka jing tip company ki khanang bamaki kinom mo kinom du nong shu lada ki de ki mar ki mata te kan ni ka long ka ka ba ngana la de mo ngala persyang kat ibor ibarit kumuriu simet ngala persyang amar ngadon ka jing trang mo na ka mensim jonga ban syakri hok yau pajba hakane konstituensi bat kan long ru nuksa ba ka we konstituensi kin but nuksa na khalai mor koneng konstituensi kumno banjiet yu kinong lam balada kinong elam kimi ru kinde kinong elam ki bakan sai tetang ini jing pensyai na kaliang jonga bangadon jing tmu banile akane ka by election bat kermen ru pajba bun suthu ya ki jing mo baun suthu mdei tang ya ki jing bau shem ki jing lajong bat chwa bun thabur ru dewan pet chwai ka long yeng lajong khanang baun suthu pakumno ban ai ke bur sha kita ginong contest ma ba kani election bakin jeti ginong mikmat te ka we kat kum jing long jing man menta ngi iba mo ka dan ma kata ka jing ya khiwen ka jing ya phalo mo kani ka khamtam kani ka sarkar ka jongi ten ri na kaliang jonga te baladang ajo kawai kalong be ba mau nganyele I bandan kaliang sensar namar ba kajingdon jonga kaliang sensar mo bat kajing start ke jonga ke bangal ale ikikam kat ni mo nadu arajar ar hadu mentang la tre bi bat ke melang salang te ngatrai mo kajingdon jonga kaliang sensar kan long ka wei ka kabuk sera bagan la ban penur long ki jing tmu jonga ha jing im ka ba ngaladon jing tmu nadu kisnam gi beladam kawai kajungi I jonga leng ba I ba deng shila bam ko ador purbe uble tingai I ba pi kajinglong jong I kalong ba kawai ba he practice what he preach lani mo ya ka ba I kren ya kata hi yelap tinga sngo banong ba kawai taru kalong ka kajing I jonga I kalong ba barbor I jule mo shwaban ban ai jing keren ne shwa ban implement ni kanu kam barbor idale de ko mo ida bishar benia shwa khnang ba kata ka jai benriu jungi kanom mo kanom syakta kanu nu benta jongka imlang salang namar ba ka jinglong I kalong ba pi kawai imdei beriu ba syukran tang nakaktin henry iya tat bar ka kotan te ma iya harangkat mdei boong ba tang bi syuong tang nakaktin henry ipin sisyaru lang ba kijing tho kata ko galong bastonat ba ka ba ngala ya lenti bat I te kalong ka jing ai jing ikai nga ka papakatam ba sisin mga kwa banle ikinu kikam dei banong ban implement tong mga kwa hari ngadei banya du harangkat tat bat ki kot jing tho ka ba ka jing tho abadei bat ka an ka jing tho abadei bat ka mo ka imlang salang ka jingnon kam jing imlang salang kata nga hab banya rangkat kenang ba sisin mga mut banle kanu kam ta mut ka kam kan long basiso hoy kani ka bor pisa sya kalakta hari keempat slam hiru bakarong haka politics mo ya kan ke bor pisa hari ke por mensuang yo syai kinong ilam ki ba mo ki badon syai kita ki ikhtiar penyalam ke jai benrio te henry mo kadon himo kita ke influence menta ke klan ma kan ke influence bisa hari ngadon jing kermen ba fi hakan ni menta ngimat ke jing mana kini snam mo kini ki men ki snam baladam bangi ke jingwan jung covid mo ke jingwan jung ni klam covid-19 try kalalong kanuksa try ki brio ba
kapisa kadai kamde ke top priority mo ban jet ignong elam tengah try ki breu ken hapar khat shibon sha bat mo ki haban shoot ke jibing lojong bat sngowi ke donu joki ba kumnu ni klam covid la jing kai ngi nga try ba ka fi ka ko we e ko long ba ngi lada ngemat ke jing takamot long ngi squi ban so thu tengah try ke jingwan jong covid mo jong klam covid 19 man hakani ke snem ladap te ka long ke jing hekai ke bakra wai ke jai ben riu ha ko bangil asang so thu ba pleng mo ki briu hi baile te ke pisa te mo ka shem jing ban pen urlong ya kono ke jing kwa jong pai ba tengah try pai ba ha bu ser ba kani ke benta namar ba bale ha ka bakut hi ngi don kam ginong lam gi basta mo ki bala ban sakri hop ya ke jai ben riu bat ki bala aru ban tip khambania ya ke jing ba jai ben riu kamat khnang ba mo kum nong ya lampat ula ban pen i ki nuksa khnang ba jai ben riu kanyai ne boro serta ke parti finda page kanu parti ru is an organization is a political organization kadai ka seng san partai san masima tingi page hakikat kisla kata bangla don ni ru katu kat ni klip parti bangla long ru ki member jongki tanga i ba kadai lu keju ko bah ko bagi tho akot ten re ko susi pat kai ko pau sobar pa kamlong kai kong bujing temu tho akot ten re nakaliang jong ngahi ban ong ki parti te long ngam dade bang ong banga terang menilai nak kono Henry ka sulong ba kumta kan ba mohoi ke parti ngi don kam Henry pi kalong no ba ka organization ni kalong kumta kan ki political organization ki long kaju ai kumbalong menta pi ka nuksam ke BJP hagi por mensua ke BJP pi ka kot gijing tho ka di kaju Henry ngi dunai ki nong elam te kani ko political organization ru kalong ta ladangi biang hiu nong elam kanu parti ru kalong baklan te ko syong nong elam te nakaliang jonga hi ngam ong bangon ong ngan le chakno parti ngan wan chakno parti le ngan yang kum tau utau kandidat simen te henre kata ka por kan batai ai bi ke pai ba kan rai namar ngai la dia mentang ngadang rung haki yeng ba mo ki so thu komod yu ban long nong elam te makiru ki ong ngidon kambon sini ki breu ki pej i shwai breu banyak parti ti ki pej shwai breu ba start bak nem tai te ki parti kam da shong ha kata ka boong ba ngadon kam menyelet nang ta ngadon kam menyelet nang ta handai ka shong ki pej ba mo kum nu ki pej mo ki so thu kamut iu kata ka political organization te nakalian jong am da don kata ka jing temu bon ong ba nganiale na kanu parti ka syong ka rahi jong babun balang ngandalai kendu hakini ki benai ba